Managakat retorik unailur arjar arpuai kipaj ba jong kathan iam hapo kalama jong kasur upaj ba kinong iam kila penlong jing ya jarali paj ba na mauthung ko rap hadu station mauyalang ban penrem jur halor ka jing shale bijat kawe ga khna samla badang khan reus nam kerta hawai urang ba blatip kerteng kum ulogi stars im ubana kasnong nong diwa katay ka jing jia shale bijat kala jia nadu kasantrik unailar arjar arpuai hakapor kum bakhat we biji ai min mit hakaba utay ubriu ula rakbor rakaba pen up rakawaj ban hadir melapoi hakawe ni jaka bakam kenja ula le ketika kamsang bolo tmuru ban khatno ke jing im jong ketika khna ndre don bok bakala laj no na katersim jong utay runar umi usmbai une habaya ki agor khasi khara ki buram jong ki khasi latang du blai na dun dai bat ki briu ki bana dun dai ki tebba nyingi dai ki khasi ki balong ki ri ki khasi ki bala pen kerpang da ublai ki khasi ha ka pamangi ngi lalong ki briu ki bala pen kerpang da ublai ngi yak ki wai ki briu jong ka perthai ki tep yang ki khasi bangi dai ki ri ki bati briu ti blai haba kumne biami pat ba na mta jong une u briu biami kumne na mta ka kam sleu bat ki kam bamman ki jong u sano kata ka burom akor khasi ka bala tang du blai da du huntai sano namba une umi usmbai nabar ki khasi ki jongi kimdon kita ki sembai sang ki sembai ma nabar kata ngandong na phi ki badan hagane ka thang ke jong phi ki priu ki badai na ki nong kendong ki dei ki priu ki badai ki blai ki im ka jing im ka ba shisor ki im ka jing im ka ba hot ki im ka jing im ka ba penyadai jur bat ublai da ka ba ki im hot ki im ha ka trai ka ta kandong kano ka thok ka shikor namar kata la da mi umri ubakum une kalong ka ek ka ba persya bat kalong ka ek ba sosi ha ka dong ka kari khasi jongi ka badang khwat ka badang snor ka bangi ong ba ka khasi ki jongi ki dei ki briu ki bat ti briu ti blai ubreu ulok sarsim haba ka mensem jongu kala kum ka donut merat nginom pediang daleleru maka imlang ka salang kum kiseng alang kum ki pajong kan upai ba kasur jeng upai ba kino umiap ngin om pediang ye ka bekum kane kan wanjia kan dia ka emlang ka salang nidana ngene ka por menta da ka bangin penrang jur bakum kine kinom jisu haka dong ka thain pa ka ri bara ka bri yu trep hi baro ka wai me haka jinsisa kum bahayeng lane kum kong yala jong ka para kensi wiladai ban yalam ban long unang yalam unang tem lenti unang steng unang yalam henrai ken mame melathon da kabar melale ka pap ka sang ka kam pajat parati ka emlang salang haka jing sisa une ubriu baru si kata udai unong sakri ka pajba kumbala keren sa khamat udai uwe na kinong sakri pajba ubala slem haka ni ka station ubat lu ya ka kam ku presiden jong kan ka association haka jing sisa ubriu ubah sakri ki pajba ula dai ban perkhat ula dai ban trei bha khanang ba kamai ka ji jung u kanang ke irat tenre pyose u pentulun penban da u mau yaki pajba te kalong ka ka bomla ban pediang hak melang salang minang khmilen ti ba unong sakri pajba udai ban burom udai ban don ka jing sungoret khanang ba ngi pajba nyo ka jing sania yeu baka kamai ka ji jung uru kanang ke usafram penban pyose u penpos don dagi kam ki ba ngum su kwa banyo sngel ya ka bakum kita ki jakam ki ba ulale na kata kadao ngakerpat yakinong sakri pajba ba tose ngun persang ban im ga jing im ka badan akor ka jing im ka bat ka bayadai bat ki imlang salang sibu lese lada uni ubriu hadin ba u lawan thai pat sesnong kadon ka jing artatin yaki pajba ki bayat bayang lese haka jing yati jiki kila bane kendu hakamit kayong kabu jing ma sibun tena ta kadao ngasngo ba kalong ka bomla ban pediang